Ki Doktor batbit ka Apollo Hospitals kinsawan ban Sumar ki Nongpang ha Apollo Trinity Medical Center ka Badan Hajan Guralin Lower Nongrim Hills Shillong. Dr. Dhanjit Nath MBBS MD DM Cardiology Ubaladan Klongsnam tam ka jingtibit na Apollo Excel Care Guwahati unsawan ha kalaitri ugalalengkod arca apun rio ha kapor khadwi bijimin stem berundan hadu kapor arbaji no phaisngi ban Sumar yaki badan jingpang ha Klongsnam kum ka jingbem tiet bah Klongsnam ki bahe palat Klongsnam ki bahiar ka blood pressure haba ki Shyieng ni kithia ki badan thli ha Klongsnam ki badan ka jingblok ha kithit Klongsnam ki badan jinglang ha Klongsnam ki badan jingpang ha Klongsnam ki badan jingpang ha Klongsnam na du bakha ki badan jingthot ha ka blood pressure ki bapang shadam haba trekam ni exercise ki bampom bahau Klongsnam bat ki wei ki jingpang Klongsnam. Dr. Chetan Kabra MBBS MS Orthopedic MCH Ortho UK Spine and Joint Replacement unsawan ha kalaitri ukalalengkod alsa aphanrio nadu kapor shibiji mensngi pat undan hadu kapor lai baji no phaisngi ban Sumar yiki bapang kamen ban pu yo but lum ki bapang kho siu ni pangman ki bapang ki join ni kinu ki jingmen saw ha kapor bele kai sports ban thep Shyieng thepnar ha ki join bat ki bakdia ki Shyieng. Nara pikwa ban bu appointment pila ban phone na nishu WhatsApp how new number kandai saw prasan like kandai nyau lai but pila ru ban shubuk online appointment ha ka website www.apollotrinityshlong.com na ka banta ka home collection ru pila ban phone how new number kandai saw prasan like kandai nyau lai